Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ar taïew thik hadien ba la jah rngai u Mewari O Dkhar, 32 snem ka rta, uba na ka shnong Mudop, West Jaintia Hills, ha ka step jong ka 17 tarik u Naitung 2026, u la ïoh ban ïashem biang bad la u kpa. Katkum ka jingtip ba ïoh lum, ïa u Mewari la ïohi da ki nongñiah trok ha ka surok bah Guwahati Shillong, bad hadien kata ba ki sa bat ïa u bad ban pyntip sha u kpa bad ki nongïalam ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association. U Mewari u la jah rngai naduh ka 3 tarik u Naitung 2026, bad u jah ha ka por ba u don hapdeng ka jingsumar, hadien ba ka trok kaba u ïarap kum u nongbud ïa u nongñiah uba la khlad, ka la don ha ka jingjia tyngkhuh kali kaba la jia ha katei ka step, ha ka surok bah Sonapur, Assam. U Mewari u jah ha ka por ba phah leit hadien ba u don hapdeng ka jingmynsaw ba la sumar ïa u ha GMCH Bhangagarh, Guwahati. Naduh ba u jah, ki bahaïing jong u Mewari ki khlem ïoh shuh ka jingtip halor jong u, bad kaba la pynlong ïa ki ban leit wad sha Assam ha ryngkat ban buh ka jingujor ha Khetri Police Station bad kiwei ki police station kum ha Nartiang Police Station bad ruh ha Ri Bhoi. Kum ban shu pyntip ruh ïa ki bahaïing kynthup u kpa, la synran lang ki nongïalam bad ki dkhot ka MCTODA. Miet taïew u surok te thap u sa. Te me te da ïa khun sha ïing ka sem da thup ni. Slem u biar da. Nga da ka muni to ïoh u liap da di thup u bernin ne. Por 7 baje step. Step da ïa u chini. Aku da chim kti u sha phi. Katno u thaw chim phi, oh? Ha byrni. Ha byrni. Mut katno baje step? 7 baje step ne step. Un dei kjat. La dei kjat ma hapoh kari chim phi, oh? Dei kjat. Dei kjat. La shiliang Shillong. La shiliang Shillong. Shiliang Shillong. Ka kit phi u chini. Ka kit u chini sa ban wiar u da phone ra ha ïung kali phone u sa. Kaba chem u te ne pem ïong bru sa. Man da ïa u cha kari da te. Pynkammu da te thied bam thied dih da te. Kali da kit da phone cha u mos da te. Ïa klam u mos da. Sirap ïoh bor sa rap snga ñu. Da phone cha u pau ïa klam u pau da te. Chi ïong bru sa. Chi ïong bru nong te. Ta em hai u cha ïu na. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.